Ubalam perang Karbani ubade Presiden joka ECNM ulong baka jingkam jong Menteri Rangba joka Jela Asam uhimanta biswa sarma baka mukro kadangha baka Jela Asam kan sapenki imbiang ulang ya balaja berkat pauru bauteu Menteri Rangba udan bentah kaban pasiat yakin mensim balui-lui jong kinong shnong jong katega shnong kabalaja usnem baladab habai kran berumau por lang baka pun uba alam perang Karbani ulong baka jingkam jong uhimanta biswa kadetang ka jingkran buitu ban syuklun jubor ka khandaw ka siap jongkari berkejai benreu balam perang ulong baka snow mukro kaha papo ka jalam Meghalaya berkamha pakata ka jinge ka japut ulong banak leng kaseng kan umailat baka mukro kan du'e sya ka jala Asam kum ban kadew hangni bau himanta biswa ulong baka snow mukro kadai ka banta juga Asam namar kaha papo ka West Karbi Anglong District ulong ru baka jinge siat ka balaja haka arpo arter punai wing jongka snem baladab haka bah reumut kibreu kilayap kadai ka baha papo uput usam jongka jala Asam. Balam perang kini ki kandiat sengi Menteri Rangba jong ka Jela Asam ulakam baka mukro karang ha papo ka Jela jong ka Asam denak liang kaseng ECNM ka bajue kun banyada ya uput usam ke ka ba pidan banong halor kane halor ka jingkam jong UCM jong ka Asam baka mukro ka papo jong ka Asam nakaliang jong kaseng ECNM ka soban ong ba kidei tang kikam boito jong UCM ka Asam bat ka Sarkar Asam hibrawai ban syuklun jubor ia uput usam ka kendaw siap jong kari bagai benreu namar haka jing sisya kasnong mukro ka hap hapo Meghalaya bat kamdei hapo kata ka jing ya ke japut te kanai ka jingkren jong UCM ka Asam kal pen isai kedar badai UCM ka Asam ubah hukum ya ki pulit jong ka Asam lanai ka Government of Assam Forest banwan tur jubor ya uput usam jong ke Jela Meghalaya tenaliang jong ka seng HNM ka badai ka wai ni seng balang jong kari nyotrap ka bedupet bat kme ya uput usam ka kendaw ka siap jong reu kan nom ailat ba kasnong mukro kan hap hapo jong ka Asam bat kasno banong ba UCM jong ka Asam ulah syukren lamir bat syukren buitu tang ban yo klun ai ya kijaka puta jong kari kesi nekliang jong seng HM dalele ruem bat horkit hordan raja haununu uput ru kanom alat baya kendaw ka siap jong kejat benreu kan lek si Asam wat tang siput ru bat khamtam kum kajat benreu ngide bentip syai baka mukro kam dairu kata kasnong ke bahap hakajaka ya kejaput rei kadai bat kasnong ke bahap pok jong ke Meghalaya tikini kijingkren jong UCM ka Asam nekaliang jong ke seng HM ka penpau ya kajing snodom berkajing sobitar bakat UCM jong ke Asam usukan lapla bat tip ya kajing syabro nakaliang jong ke seng HM ka baron kajing klik nadu mensua mentaru bangi kentu ya ka Sarkar Meghalaya ba kadai ban penkloino ya kene ka jing penbek upusam kadai ban lai ya kene ka jingkam jubor jong UCM ka Asam ba ka mukro ka hap hapo jong ka Sarkar Asam bat kum ka Sarkar kamdai ban alat bat kamdai ban sya ya kene ka jingkam jong UCM ka Asam nama kadai tang ka jingkam ka buitu jong ka Asam kum haka julek melakapor ban kam ya uput usam bata gentur ya kenda ko siap jong kajat benreu kata le kajing sia ba ne kajing kam jong UCM ka Asam ba ka mukro ka hap hapo jong ka Sarkar Asam kadai kum kajing lu lane kajing penki imbiang ya kading ya pulang ya ulangyap ubala bala ja bat ka pen isai kedaru ba UCM ka Asam udon ti ha kaban pha ya ki puit jong ka Sarkar Asam ban siat ya ki parli jungi mukro bat kum juru ya ka jwan kentur jubor jong ki plit ke Jela Asam bat kum juru ki forest jong ka Asam sya uput usam bersya kendaw siap jong kat benreu ka pen isai kedar ba UCM jong ka Asam
udai mau mustarman ya ki bor sorkar ni ki officer jongka sorkar Asam banwan kini jubor banwan kam jubor ya kenda ko siap jong jak benreu bakene ke jingkan jong UCM kan sapen kelang biang ya kene ka ding bat di kene ke jing bitar sapen ki imbiang ne ke jing bitar jong jak benreu hakaba hakine ki benai berdep ngila du no ya ki mensimbreu ki baloi hangtai po kusnong mukro di kene ke jingkren jong UCM ka Asam ne kaliang jong ka seng H&M ka badai ka wei na ki seng ka baron ya ka land protection cell kanom alat bar kanom sya dalele ru ba ka Asam kan kini ya ka snong mukro bat kan penhap no hapo jong ka skor Asam ne kaliang jong ka jaj benreu ne kaliang jong ka seng hi bro ka wei kan sa ya syong perkhat bat kumno ban ngin hap ban simi ka lunti ban yada ya kasnong mukro ban yada ya ka kendau ka siap ban yada ya upur usam jong ka jalam ikalea